Kublai phi baro phi pe RiKhasi channel yeman rasha phi ka thup khubor jongkani ka tiomenta ki phang ki bakongsan ka kha santri unailar 8000 phuwei ka singi sa kan ma Henry hatu pa khasi un yo jing hikai na kani hiar shukino ba lakmen rimbui kum menteri ki kampo yeng ka sarkar jilla shakan tha jur ka sarkar u konrat sangma haunong yalam kaliang persha pulam ka peace committee u menteri rangba beteng apa haramiet ki nong maulai Ther sau konrat sama yakaseng Congress keno badai ka jing pet seng kinong yalam. Gurup ki pulit shibun ki tiar pin bethay yokem uway na bernihat. Pin ko buram ka kur laurin yang yaw samla bawan ning kong ha ka matrik. Bat kiway de ki khubor. Ngine phai mentash ki khubor bnya. Ka khat santri ubnai nai lar jong kani kasnam 8000 phuwei kan long ka sngi ka ban sa kan ma pateng la pateng ha ka history jong ka jabin RiKhasi kani ka ka sngi ka baki patma kela pen paulot ya ka jeng bitar paulot ya ka e ka bakadan shapo jong kila bun snam namar tang iwei jeng bakla ibaret e bak sarkar kalale maka takalong na ka bakra shim ya ka jeng im jong uba cherish terfil thank you ha ka step jong ka khalai tarik nailar 8000 phuwei jeng shim jong ka sarkar ya ka jeng im jong uba cherish brio ubalawan man phaino asal ka yeng ka sem bandanno balaki ba yeng ki basem bandanno hasna baki khon kiti ba dikurim abas dang ya ka jeng im ka bathamma Hoi ki pulit kila keno bau ni unong ilam barem jaga sel HNLC uidan banta bat ki jing pem thaibam hanong ba shlong ba akui de ki jaga jong gejala handai ka maka sarkar kala thong ye ka magisterial inquiry ngem tip adu ka no kani ka jing toket kan lap ye ka jing shisha ne pen ban ka sor je ki babun ki balang kalong ba wat la da uba cherish uidan banta ba kita ki jing pem thaibam kam dei hok satya ya ka sarkar ba kan chupha de ki pulit ka por orang thia lengai rangkat bagi khun dikti bat komjuru ban sim bat kini senthat ya ka jing em ka jong kipai ba ki babon ki lapat pau bagai ban syukem bat ban ai de ki bagi jadi sistem la da udon ti sisa kumala keno de ki pulet kiwai ki jala bat kari india bro kowai kapan her ya kimal lama lairong hai benta ba pher ro pher andrai ki jak binri bujungi kapan her di kalamayong rangkat bat ki ummat katakan ke jing keli kalong ke jing lai luit ke bakum nu kum ke jat kan ribu yo kerpang ka keluo sarkar galong sange ke jing ya salah sop akasenya sange ke jing ya penyak sakendong kan surat kibak ya ulah kam sensar to yak ke bahasa dari kidang preng ya kum kini ke jing ya penyak sop no samandong kapur bakaya yo dese kan sekelas new nak kelas new tam jing bitar kan mi hakata kapo di jenu kan keno bad jenu kan kripti inong sensar babat yola kam sensar ihap kan sautu nang ni sakma kami ka khilmat ba ka jing duno yung ni orang ba kalong jing du ba kra hadu kata handai na soban ong ulai ka sla jung perthai inong rem ba kam ju kiyai kesiupat jadi kon samla jong beri ni terak berkoroi kumga jukren na kapor sa kapor kamdai ka kampok bat kamdai ka sang hangi yang ban kren bal ban yada ya keri ka kecap bin koi let sup ba che chadwa ru bulai nang jumo arsut ya keri ka kecap bin koi ki mati ba ki kam ki pudak hagi snam ka blet no baro kinam lok long le noi re ki kon samla kin jai per telun ki kam hakan ti bagai kan ti basai jong karti sensa dan banyak kon namta kita ba dosan jong kari bekerja kan ribuai mensim idwi hi prang haki khon kari kasnam kan yai ut ya mensim idwi ngin yai bur leksuk chadwar ublei nang ku ya ka jai beri hunyong trek barok kowe kani ka message ka bangi ai na kalian ka sengsa ana kalian dang kan ka sur binong molai kan mau ba ublei ubashim ublei bapa ublei bashim hendak yang ni kejing dua nak yang bahsi mau ublei shim dai kejing kat jubuan jong no ya kan ni ngin namla ban priang kejing pentengan yang ni kejing kesam ka khubor kesengolam ni dar kat bat priang kan
hakan ni smi ka pementa minuk eno epi ublei unuk ku epi ibashi insan ka kulendat ya ka yim anan selendat ya ka yim kasam kumju ru ya ka beri hinyo tara baka mensim iri haki kun samla jang ni ka beri hinyo tara jangi kanyai ham nangi sakma Wajah kesam foreign terrorist nak expand ke Bombay kidang Kamil balik menjual balik ke biasa diap kata balik ke bakla balik him suka dah jerio ulang baklai baluan ada kata pun set UMPD rusak ada kata pun set UTD rusak ada kata pun set life imprisonment rusak ada PBB bermuat hang untuk dak yu lalu piok keluar yang hang am soye Kostor ka badan buram kani kalau ke message pa clear balai piwan siap yap yo men jonga nalwa mengidos tang armut sipara kita agin o yang amarway pero caption meeting ke kule haduk si jing yap jong pi caption meeting ke kule na dero anang sang type kapang nang rim sen ni selapot hai Nakik paru iseng balang bro, pangigin ni kersian lang nga. Ini dorong kapan nga kot iki uno no po ngadon kam nga kinuan. Nganom sang thai nganom sang liti, lada nga sang thai. Kanja pa sa giway kamlong. Laysok pa ba? Hagi jiwong do ang lado. Nasa morway. Nuremplain punya. Tengok imbasa jong agi yang sem jong ai poro kawai. Kali resmi masa jengkan mau. Kadi ke por hakaba ke jela ke khun pasha ya ke jengpang COVID-19. Kabadawa ya ke jengpen ya jenga iwe. Kabadawa ya ke jeng penduna haka je lumbrio. Penban haka ni kasengi. Baro kita kila sha pen kenlut namar ke jeng bakla jeng kibor ke basensyal ya ke ni ke jela. Haka ni kasengi la UI baki pat ba nak keleng degi hajar ngut. Kili tu bandit antap dan borom yau ni urang ba na maulai kentan masar. Ulo dom ulawan ka kalai trek yak ni ga yeng kesam ulawan ka yak ka syong mulai jongi ulawan ka yak ri bat kajat benriu ngipat ngibrang ka bensim ngamar jongi ni ka kauput parari aku abang yipi bakum ka kenhon hi ngi kena direct ya kini ki pulit ki badai na kowe ka branch ngong ki mention branch nomor omro pulit ubas dia udan hi bobha na kenau mananil ra mde lengba ka jing bha jongso mk de khar bat i ai nong rang nga try wat iki khon angro la impose lemba ki section ki prepare yakinong sono ngine ban pen deban penram om tang dag imlang salang ka riba ka jat riu ka state borok kawe ka penram nginam lapan pedang bat nginam syaru bagani ka jingja kan syukut tang manginya lum bagani ka yeng ngin lechlum jing tap ngin trano em dan leu kadika jubab jong wei puwi khat joga jat penrem ka jubab ka bakumnu nginai bakhnang bakum gili ginja kanam jashu ngamna ban kran ban subspan ya ka jing pat don nur jong ji khon jong ikurem ba jong ji bahyeng umdan bala menunu ban shim ya ka jaka kabala duno kabala khat jubor ya ka jingem jong ni uri orang ba jong ka jat penrem ngimla dal leu ya niwan ani tang ban kran ban ban solam ban dan ban ta bat pi kapat jam siam pangapet iki khon iki bahyeng baro ya ka jing shim jubor ya ka jingem haka por ka bam padai ka por ban net na ka slapat hai ngasno ba ni kiram ni ka yeng ka jongpi kum ka chat penrem ni dan ka air ka ibang ban siam ya ka yeng ka jongpi bangin le dan ta ka yeng ka jongpi na ka mentau ni uri orang ba ubale yeng hadu ka bakut na ka banta ka pateng ka ban sawan na ka banta ka menta ber ka pateng ka ban sawan Om tang kisamla ke belemi like long kemi ke lokpa kisamla kan thai kisamla shenrang banon ai khublei yauni uri bangba kini kijing ja baro kini ban pen perkhan ye kitu baro ke badan ke bor sensha
ke ke bagian le kini kisnam ke balai lagi la sanchar hong na ya ki pai ba ka jalla la ki pai ba ki bacha nyon ben ki bacha thombor ki la yo na ya ka jing bishar ka bahok nyuma ka sarkar kala pendan kam de ki bor jongka la ka long ki pulit de ki sipai ki swar ni de kini ki bor henrei ya ka bor jong pai ba aram la shu ban kini kan that lano ru henrei ya ka jo ka bor ka long ka jing maham yu pai ba khasi khara ubat teng kemujudan baong ulong kem ukhiu phiang ani kem ukhiu amunia ubo chuklit chipor ndai tang hadir kinet por upuja no election chakasnam arjar arpulai kalajan kibabun kilapan pau ba iman di kapor ma baro kitu kibetan keti lani ki besan syari ka jalla hakani ko kenti ko benta kila di machong thai no henrei ki ba kum gini ki jinja kila ja na kasnam shakasnam na ka election chaka be election henrei jingkali ki bami la ki pai ba kina kan mau ne mi ki jinja ki ba kum kini ne tang dei kapor election kila klet no ya baro issue ya baro ki jing ya baro ki ding pinkyang ki bon man ka yo pai ba jong ka jalla hoi kaman sim jong ubak sherish kala leit no salandat kilo kajing buram ka bakat kini ki hajar ngot kiwan hakan ka sini kan silung leit no kum tu ni kanya sa ki dak kishin kanya pengkan mau yo pai ba babur balang baro kini ki ja kilong dei namar bagi pai ba ki jiet ia kinang mikmat ki batalot dani baka jala ka yo i kinang sensyar ki batuna ki balengkot ka jumut ka jumperkhat baro kani kajing jam mata kasngi kakasan tarik unailar arajar puai kadi banlong kadak kaban sakan mau kadi banlong ru kajing hikai ya upai ba jong kejela bau lej ban penenkam ya ka hok jong ki kumuta upai ba nam thabut lani uto upai ba ubu ya nur haki bosan syar Hadin ka jingja siat yap no jong uba cheris to feel thank you but kijing huri hura ki belami hanong ba shalong uba lakmen rembui uba bat kum menteri ketenat ki kampo yang ke sarkar jela ula terwa ban hiar syuki no na ke sarkar ukondat sangma ya kini uba rembui le tu ka kum khubor lum baula terwa haka jana bakki de kasan United Democratic Party aga juga por uba rembui ule tu asialan omti halo ke jinja ka belajar hamolai haka juga por uba terwa haka jaka jaka majestic inquiry even thumno daga judicial inquiry katum khobor lum le thu ba president jaka sing UDP ulekan bat hu menteri nang ba jang jela halo kan ke terba jang ba lakman rembui ban yaskino kum menteri kampo yang jaka sakar jela ban kero ni ba rembui jang mentah kasni pura penher ya kalama jang kari India haka ding rese ya ka jing sing lu jang kari India hanong ba Noxton mak kani ke jing haski ju ka banglong tang khadet ka hadian bola simpa kan ke jang ke bakadu komuniti kampo yang juga sekali lah. Mentah kasih kandang lawan ponong stoi ngia kendu ya u presiden juga parti bat ki senior leader jam ke parti nak benta kane ke jingjia ka bah ka khalai trik ubna akos araja arphwe ka ba long ka ba jingjia basmusi tenak yang kejongna ngalarai ban ong yo sim chip mistar ba un sim no ya ka tenat kampo ying nanga nado menta kasngi ya kan ne lale khnang ba kanok inquiry kabaka sarkar kanle kanlong kabas khoi bat kabasai kabanom don kadau kajing artatin haki pajba bat nga ajimut ba yaw chief minister ba ka judicial inquiry deban institute khnang ba ke ek bajia ha tu ka step thanga kan mi perthei bat kan shai
yau pai babun balang. Tiadin ba nilai don ka phone call bagi Home Minister nama bangar ngamdon hasnong te iru ilet ya ka program na menin sya dong stoin ben salupan ka betaka Independence Day celebration mitasi nilai rai bangi di benbo ya ka jing kenduk mitasi ka kerke ka pedengki senior leader ki jongka parti UDP tingkat ki minister baraka cukup por nagaliang jong bala Kementerian Home Minister ila penpau wa iru ikwa ya kabani kendo ban pensno at ban yitu ini hak beliba kajin ja kablaja ka kasi te nagaliang jong I Paramboy adin jong kajing grand kajing shine to jong I nakalian kapatiru kumbala penpau ba islo ba nakalian jong I undon I kabalong naka liang jong I kum Home Minister islo ba kum kajing shim ya kajing kekli akabade bat kajing ja wala la kamde na liang jong I Putau badan apa ka bor ipit semua ba ini ben eno ya ka department juga home na ki portfolios ki ba ipat na jui te iru ila ong ba na sonde ya ka bangan bu so gini ki sebo je bakat jui hapo ka parti coba in pa city coba chief minister te beraju ke poro kajing ajimut nak lenju I kawan bo ila judicial inquiry kalong kapatai banmap I kajing sisa balai makapoi hadu upot jong kajing club no jong kemensiam kodo jong iba sister field thank you but naso banong ni ba nakaliang jong kapatiru nilai menjur lang kawe ya kini kabai wana kadin dui in I should start at the top ban pelat no ya home department nak joy Haka khandri tarik mentau benai ke sarkar jila kalarai ban thung da ka judicial inquiry ban tokit ban lap ya kijing shisha halor kijing sha siat yap no ba cheers to feel thank you general secretary barim jong ka seng HNLC Habakran bagi lap thai Khubor umitri rang ba kajela ukonat kisang ma ulai thu ba sarkar jela kan sasim ya karai hadin ba kan dayo shwa ya ka kaipot na ka judicial inquiry. We briefed the cabinet on the different aspects of the events that took place in the last 5 days and discussed also about the police operation that took place on 13 early morning. Details were given to the cabinet ministers and the other officials who were there. And based on all those aspects and also based on suggestions that were given by the cabinet ministers, the cabinet has decided to constitute a judicial inquiry under the Commission of Inquiry Act to look into the events that took place on 13th early morning. Tangshikinta hadin ba ki board district jongka East Khasi Hills district kila penjari ya ka curfew nadu ka prabaji min mit jongka khatsantarik mintau benai kaladon ka jinghuri hura ka blami hapdeng ki pai ba nong shong snong jongka snong molai bat ki pulit ka CRPF ki bobo camp hakate snong Katkum kajing itu kinong song sinong jong kemolai nang kwar shikin hon ki pulit jong ke CRPF kilayat hamolai nang kwar bat hadian kajing kong mau kabalami apa deng kisamla bat kini ki pulit CRPF bat hadian kini ki pulit CRPF kila khibor bat kila kong mau lapang bat penjulor ya bon ki yeng kisam jong ki breu lem bat kidukan bat ki kali ki ba penyang haplau yeng ne akar khanam hagani kajing cha bon teli ki yeng ki ba halat tholong hadu molai pitel pom ki ba hap block 7 block 8 block 9 bat block 10 jong molai nang kwar lem bat kawai ka kali jong ka kot khubor mau phor kila julor
Tagai ka baja men hang ni ala thlong bat ha kiwi pat kidong jong ka sinong mula nuk par jongi thakaba kala don ka jingrong jubor tagi bor jong ka an ki belong ki CRPF hang thena mula nuk par blok 9 tia ka bedai ba kani ka benta kum ki pat ba nong sang sinong iben pau ka jing sulsi marba nakalyang jong ka an hirang perkhat bakum ka sinong inyo ya ka jing da kum ka sinong inyo ya ka jing singai kum ka ni ka por tenrei pemban kum laja kisnam ke belalaj kadon ka jing rung jubor jong CRP nang thena lam flong ba ki wei ki dong jaka mulan kwar bat hang ni men miet da phi don hang ni kini asngau di jong di skor ya ka jing linyar ya ka jing hla jong ki brio ka ni surak na do nan ni mulan thlong hang do hatiap terpam baru ane senang jengi kamtam ki basa harus surak kim simnang ni thia asu bro simet ki khlong khna ki dap da jing sir namar kim tip ayu kanja ya ki yeng kisam ki jongki bat mene dang sipang ida wan pai ang thia lam thlong ngira rung ki katuk ni li yeng li ka don ka jing pen pai ki jing penjulor ki yeng kisam namar ba ka jing wan bat ka jing ya kong mau menen met kam dai shu tang ni national jongi henry kani ngira panong ketika maran thma man badan ki jing ki hang ni RiKhasi kamtam masulong talat thlong bat ka mula petrol pump kidai ki maran thma tenrei nakalyang jongi ki pat ba nong sesang ngidang khmi nanti ba kumno nakalyang jong sorka kanum pha ye gitu CRP tenrei gendet menen tang sudom kamiet hang ne lalang CRP sikit ba kidai gitu ki ba pensirai yaki ngila panong ikna samla ma ki bang khluj ini bah tu situation mana kalau tense kata situation mana kalau pendam hai kibrio tinggal namut ba lakum nak yang jauh serta kan cimkia bandung pelang bandung penyak hamtam ni yak siapi nomor banyak keren yak dak kirun situ kibuan ba kirang ba dong menen nang ni blok nai habala ja kiele ban mi ribuan kiru kisah berngam kisah berset bar kisah be siapa iya dei halo kani kebenta kumki nong sang sinong joka mula nong par angkap da orang yang beliau tiga part ya ke district administration makin cimkia ya ke benta bala kumno enai penyat enai pendon CRP shu hai kilintisnong jong kasnong mula jongi kamtam hakni ke ji suat jong kasnong mula nongkwar markumong kalong ka center point kaba buon sien habaja kini jingja kalong kamadan thma bat ka penting pensier ka pensmi kamtam me ikinong kasnong jong ni kasnong ka jongi bat kamtam kini ke bisong haru surak hadu menam step buon ki kimchim nanang yu khiashu nakalyang kinong ilam sinong ki bakun thup na do urang ba sinong kamulay nongkwar kiseng samla mulai nongkwar lembar UMLA kamulay uba piti saw kami kiladawa na kasorkar jela bakide banweng no asisdan ya ka CRPF kam kabadan hakate ka sinong bat ka jingweng ru ya kate ka CRPF kam kade banlong no marmar namar lada ki pulit CRPF kidang don hakane ka jaka kanang bu jingma bat pensyong siir ya ka sinong kathau ba ka jingdon jogni CRP kam kabadan hari hanongkwar kalong kamau juntut namta imlang salang ka jongi ladang ipai kisnam ki wal alek ka jingwan rung tombor ki CRP kumbakala jaru haduk ini si bamenta kabaki dan kirang bakdong kila ayalam wat haduk haying kila alik ban bom ban tiet ikna samla jongi teng kliang jongi ni pedam jor ya ka jing le jong ki CRPM dani na kakam pok nang kuar jongi teng kliang jongi tang kata ka bakadu hi kadai ba lakum ikarpat ya yamale MDC jong ka thang jongi ba insobha ban kerpa ban lam sakmat ban wengno season ya kanik CRPF kam napok senong napuar ke jongi haka juga por nakaliang UMLA kamulay dang step jong kakando terik ulale jurip ya kani ke jaka ber ulah kular haki nong sinong kibalangat hakani ke apon nakani ke jingja bo unsa ai ke jingerap ya ki naka MLA scheme tikalong ke ba nakaliang jonga ka don ka sokya ba kum nong ikmat to kawai ka ya ka jing nekput ba ka jing lepalat nakaliang jong CRP kawai baki rung hapo ki rung haki yang kesem jong kibrio kenapan pat kalong ya ka ya ki yit bat ikwi jinon kam kabar kalau baki don kalong don kidukan ki banak yang joki kenapan para don kidukan ba nak yang jong CRP kalong dah kabut kila ya kenjat ki kidukan digidon pede kalong ki kali hapo kidon ki kali hapo jong hang tu ajan hang tu ngam tip syuk ki bom ne kuang mau ne kila mergi don ki kali do ki git kilapan kidon ke jisibiru ngis kami lagi kum tu ke jisibiru kana talapat kum tu bat kidon ru mona kaliang jong kidon ru na kaliang jong ka kidon ru na kaliang jong mensa
matakasi kila nakaliang jong tiuman sa kali Sumarno di sibun ke gibala jahang ke po jong kumain kwar akan di blok karga 7 8 9 10 barngi jong katuka katuka jakang tu kade po kalat thlong di nakaliang jong ha kabadi bajin jam mit ka pramjur ya ka jing jam na kamit but kawahi ke permanent solution ka banda kaliang jong kasnong nakaliang kasnong kila ya perkhat ban sim dakara dekat bang samla kalong ban dawai ke sorka ban wengno ke CRP nang thina po naglan jil na ke jaka basa ke CRP mentah namar hang thi po ada ke jaka ni CRP hang thi pinda i kalong bang CRP ke dalam tu ke jaka bat kawai kalong ka threat ba jing ting da ka bata ki nong song snong ki ba nang ni ter mata ba nang ni po no kwar ban poeng thi ke jaka bagi habis alam ban kisnong kit hau jeng naman kisnong kit hau jeng kibrio di kebedak basa teng iwan yang tai teng benda kaliang joki laban ong imat kadon kai bumbang babit hang yang tai i kinong kisnong teng kadong ki bom pemesau bat kini kitai di nak kaliang jok kisnong hi kila dawa bar ban do CRP nang thia banda kaliang jok mikmat ru nak kaliang jok ngas thok ka cha home minister nak ban do matai yak ti CRP nang thia namata ka jingsuk namata ka jingsan ka bridging pagba Kasur ki pat nong shong shnong ka maulai kila aipor shita yo ka sarkar jalaban wengkam shipor yo SP ka East Jante Hills District but yo SP traffic ubashimti shipor ko mu SP city ka Shillong namar kila yalam ya ka kanhon ki pulit banlit unsiat yap yo ba cheres to feel thank you lem kum ta ki pat nong shong shnong ka te shnong kin ya shimbenta ha ka peace committee jong ka sarkar kani kalong hadin ke jingelang bat umentri rang ba ukan rat sangma umentri rang ba sembut uba person tin song bat ki weide ki menteri kabalalong has sekretariat Haswa kani kalau kejingelang apa yang serkar bagikan hon namulai banyak keren halo kejing dawa kejongki. Mentapat Chief Minister, Deputy Chief Minister, Chief Secretary, Additional Chief Secretary. Kejingan kejongi yang ini nakaliang kasur kena mulai. Kalong bangiwan ban demands naga government hawat kadang katukan ni keba pengila hon. Henry kemin kebangim 4 hon kadai halo ke suspension ya gitu ki pulut ki badan keti khamtam ya u DSP USP jang ke East Jante Hills bat kumjuru jang u DSP jang ke SP City in charge. SP DSP SP Shillong City in charge ki bolong ki khmat ki bayalam ya ke tim ban let ban siap yap ya ba serius apa dang kejing tiapang te habide bekani kat kum kejing karan jangi bat ki sarkar ha kejing lam jang Chief Minister ngiladap kerensai bangim hun ya kani haladaf him pat ay ka suspension ya gini kamar gidi gimin ki badan keti ya kani kakam dan nakaliang kejongi ngistik ya kani namar ladala ban solve ya kani ka songsuk songsain kan wan hapok sno mulai ka songsuk songsain kan wan hapok ke East Coast Hills bat ha ka RiKhasi jantia hi brok away te kani gede demands ke bangim pat hun bat ngikran penting nar hne ba nakaliang kejongi ni ai puar ya ke sarkar shitayo lada kampala banle ya kani ke benta kemut nakaliang ke jongiru ginum la ban ong ya ki bami hadian jangkata te kani gede gejing diman ke jongi ke ba belong concern ke ba concern do naga benta kani ke jing ke bangi kendu pok mulai te hadian arkanta mengilaya song meeting bat ka hun jong CM bat minister jong u dekat bat chief secretary dekat bat ki NGO baro jong kemulai tiki mulai tahun lebar ki bentuk aduk ki ramas nong sekretari nong hakawi kasur jong kino mulai te kejungan kejungi ni ni ban syai mo yuan ban submit bet ye kitu ki jingdawa kejungi yuan ban submit itu jingdawa ki memorandum kabala simrai ha kejingilang kaba menen kesengi hakui beje hang taya po mulai medap ki endorse sport sahang kai bat ngilayo ban ya pensngo ya kitu ki jingdawa nakaliang tisur namula kejungi bat khamtam ka point ka bahmat do kalong ba ka sarkar jela ka depan suspension ya kitu ki pulit iba involved ya katu kejing siap yap ya iba si khalai tarik namar ngi bang sarkar hadu menta ka klem simlale ya kitu ki pulit ki bala siap yap ki bala kala kita kinong peniak beriu gila ong ya ka sarkar baka depan pengak kes iki haka criminal case Bangilaw yang sarkaru balai ba ka suspend ban ya itu ki pulit kasi ki jungi ki basa kani itu ka ya katu ka kali
hang tu po mulai makan roh. Dia kerja kapor, usiam haba ajing keren kalian kejung ulah panpor pandangi, lai banai ulah ong pan aipor, ba kandon ka inquiry hapo lai banai, ba ngin sayo ban simpat ikirai ban le habide biki badan keti. Tengi ngila keren mana? 3 months for 3-minute shoot. Ngila ong mo 3 months for 3-minute shoot. Okay. Ay ba kata inquiry kan yat in their own course. Henry ni bang ni kuat. Ba kani kakam kadi ban penstek no na kalian ke sarkar ba kadi ban suspend no what shwa ya kini ki brio. Ki pulet ki badang keti ki ba penyap ni ba sia tu kesni haka khalai terik. Kanang ba kanumdon kanu ka tampa lane ka jingno silang. Lane ban let's say ngala dong ban monitor na kalian ka government habi day bakan inquiry dia na ni kada ban kandon kata ka fair trial kandon ta ka fair inquiry suspension no ya kideki pulit ki badang keti ba penyap ya iba sia ka elektrik Henry nakaliang umitirang ba ulak kentat ban kular ya kajing nawa ki kunhun namolai da ka baong ba ka judicial inquiry ban clear do chairman Kameglia Human Rights Commission kan peklut ya kajing don kambaro. Regarding the issue of action against the individuals who were involved, we have informed all the members that a judicial inquiry has been set up. And this judicial inquiry will look into all the details of this particular incident that took place on 13th. And we have asked the Meghalaya Human Rights Commission chairperson, Justice Pai Pai, to head this judicial inquiry. So therefore, him being the chairman of the Meghalaya Human Rights Commission and also being the chairperson of this inquiry committee, it will be serving both the purposes from the human rights aspect and also ensuring that this judicial inquiry is given complete freedom and independence and full power to look into all aspects of this particular case. And based on that, we have also mentioned and informed all the members that only once the reports come into us, only when we find out the details, only then will it be able to identify who were responsible for what action, and only then will it be possible for us to take action in terms of suspension or any other kind of extreme order or action that has to be taken. And that the government is committed to doing that. But once the judicial inquiry report comes in giving us all details of the case. Apart from that, they also mentioned about different actions being taken. So we will look into that aspect. We told them that the government will examine all options and the government will take a call. So we have asked them to leave that to the wisdom of the government. But as I said, that the judicial inquiry has been set up and we are confident that very soon the report will come, and based on that report we will take necessary action. Apart from that, they have also mentioned about the fact that in the future these kind of raids or this kind of operations should be done in close coordination with also the headmen. So we've informed all of them that yes, accordingly, appropriate procedures will always be followed, and in the future also we will ensure that more steps are taken in order to take people into confidence in such cases in the future also. And then at the end, we have appealed to the headmen and all the leaders who have come from all different organizations that they must work together with the government, because it is in the large interest of the people of Shillong City and the state as a whole that we have peace, and we should all work together to move forward to ensure that there is peace in the city and in the state. Unong yalam kaliang persyaw Dr. Mukul Sangma menhakakat kendai treatment tau benai ulat herting ia ka sarkar MDA bad ulong ba ka day ban sngap jar bad ailat ya ka jing tokit ka ban light luit ban lap bat ti benia ya kijing shisha lor ka jing sha siat yap jong ba cheers to fit thank you hakakat light treatment tau benai hayeng sa jung hamau lai kenton masar. Dr. Mukul ulong bo menteri rang ba ka jelau kondat ke Sangma ulas sedang ban yadai ka jingle ki pulen. He has already started trying to defend the action of the police.
If it is an independent inquiry, what is expected from the Chief Minister is that he should say that since the government wants to have an independent inquiry, let the outcome of the inquiry ultimately tell us the details about the whole circumstances that has led to that incident. And therefore, at this juncture, I will not comment. But the whole drama that is seen today is that he is desperately trying to say that, okay, whatever the police has done was correct. He has jumped to a conclusion already. Was he monitoring the whole incident? Was he part of the whole monitoring team from the top? All those things are important. Now, if this be the case, then the terms of reference should include all those things. Who was monitoring this whole incident? Whether there was an order or whether it was a, different circumstance which led to the unfortunate incident. All these things are important. That's why the terms of reference is important. And at this juncture, I would expect the Chief Minister to shut up in as far as this is concerned, since we are asking for independent inquiry. Ulay thuru bana kaliang ka Ministry of Human Rights Commission kan sale ela ka kam da ka an wala da ka sarkar kam lei eiru. MHRC is already mandated by law. Even if the government doesn't issue a notification, they will take cognizance of this incident and they will have an inquiry shown. That's how the MHRC works. Okay, it's simple. MHRC will do its job because that's a mandate given to MHRC. You may not like it, you may not want it, but then they will have their own job done. U convener jong ka maulai town dorbar uba her lambok war men haka khat nyo treatment ta ubnai ula pentip ba ka jingelang ka bekentup ya ki rang ba snong ka snong maulai bat ka seng samla maulai pelun bat kibe de ki seng bhalang ki badan hapo maulai kin ompat ya shimbenta haka peace committee jong ka sarkar jela kat ba ompat la ban pen shitam ya kitu ki badan kti haka jinglet siat penyab uba cheres to feel thank you men ta ubnai ki kemening kong ka bakum ka jingelang na ka maulai town dorbar ki rang ba snong garo kita khot baru jong ka kanhuan nakasurpa nang mulai ni penrem jor nang kong yakani kijingja ha ka ba ha ka tu ka khat lai tarik kalmi kijingja ba susi yo wai na kinong song snong jong ka snong mulai ba sa ha mulai kan ton masar ke ni ibiki ki baru kislang ban mi kijing pluma nang ta ni penrem jor nang kijingja ha ka ba la simno ya ka men sim kijing Nasyam ya kajing im kujung bat hadiah nang ta kimi gini ki baro om tanggat ta ni penram jurru ya ka ba hai ki khun wat ki khun ru ka pau ka ba kim tip bagi di ki khun la keno ki bagi di kita ki associate ki jong uba liat cheris to feel thank you je kum kajing lang hi ta ko ka sur ni penram jur ya kini ki jing baro nang ta ko pan hak jing dei bat kane kajing thau ini ka committee ka peace committee kajing lang hibaro ko ka sungu bayamanta nginam pat simbanta hagani ka peace committee kadaw golong balada ompat la ban suspend lani ban book ban wanra yek tu gibriyo kibasim ya kajing im kujong ba shirs to feel ompat la ban pensitom yaki ngisngo bakam pat don jingmon kane ka peace committee kabangi ngi thrang bani i jing songsuk kumjoru hagbai dai bagania nilai kut ngai rai bangin sange swa tak hadu bangi i bayak yakini kibriyo kibale yang ka kam ladat pensitom yaki hading kitu ki khubor ngi sange swa shipodang ai saban ngi ngin sawan rabi shpi ki khubor ki badang sa Pulam ka Peace Committee u Menteri Rangba beteng apa haramiat ki nong maulai. Ther sau Conrad sama ya ka seng Congress ke no badai ka jing pet seng ki nong yalam. Kurup ki pulit shibun ki tiar pen bethei yokem uwei na bernihat. Pen ko buram ka kur laurin yang yau samla bawan ning kong ha ka matrik. Bat kiwei de ki khubor.
Pirayapit ingi ke RiKhasi channel nginya beteng biamanta ya ki khubor. Hadin ki jingja hai ki ni kisngi ki balalet no da ki sngi menta linter ki pat nong shong shnong ka shnong maulai pelun ki la penlong ya ka jing upmit pahara ha ki surok shnong bat rukum ju ki surok ba jong ka national highway. Por mentak la de kemba khandai arpo e men met bat ngi la banyu i hang ni ya ki nong shong shnong to ka shnong maulai hang ne po yorong ha ka bran masiliang ba kani ka ketem CRP hang ne po jingkeng maulai kani ka jing yami jong ki pai ba chenrang bat kan thei ban para ya ki jong ki shnong kalami hadin ka khandro tarik man to brai hadin ba ka la don ka to ka jing thombor da ki CRP hang thia po maulai ha po maulai lan thlong ba ka jing mi jong ki pai ba kalong ba nadu ka jing ja hadin jing sha set yap jong ba cherish traffic thang khiu ki pai ba jong ka maulai kem ko asu ban ki pulit kan rung sha ki shnong ke thaw ne ki nya ya surok namar ba ka la don kata ka jing isi ka jing bitar jong ki pai ba persha ye ki bor pulit Ringi nak kedua niru bahkan di karukom haras nong jongki khasi. La kalau deki rangba le ne kalau deki kentai deki samaru kade ka baljudan naru ki por ki ba mansua. Khasi ki deki ba ie ya ka songsuk songsan ki ba kloi banyada ya ka jong ka snong ka thau nak nu ki jingja ki ba sniu. Te menta kami ru nadu ka khandru tartar ki pa ba ki lemi deki spangot man para li jong ki snong ban lai na ka jengwan rung jong ki pulit ki snong ki thau namar ba ki pulit khamtam e ki CRP. Kila penjat kila penjular ki bunteli ki yeng haki benta jong ka molai riman ta kami ka kha khat pratarik kali i baki katu kan ki kali pulet kila don hane po surok national highway jong ka molai ha baki lawan man para byang ya kan ka thain ba khamtam e ya kan ka surok hadin ka jing sha krong mau jong ki kali ki ba sanran yolat jong ka jala tik e ka bang ni la man ong ne ka long ba ka jing mi jong ki pai ba omre ban thawi ki ki jong kulma ne ka de hi ban wanra man te la kam ya ka sukasan kana ma ki no mi ki ki brio ki ba sim ka bu ne ki ba penthut ya ka sukasan da ka ba le ini ki kam ki pasneu ki ba la ban wanra ya ka jing thut ya ka snong ga thaw kham ta me ki pai ma ba ka ba kham kong san ya ka long hi ba ki pai ba ki ka ban yada hi da la de ya la ki jong sing thaw kham don ka jing yada na ka leng jong ki pulit na bar ba hadu man ta hi na ka leng jong ka sur jong upai ba nong molai kalau bu porsi Taiew ya kesokar bahkan suspend dan ban kam ya kita beriu ke badan ketiga ke ba siap ya ba cer sangkhiu bat ka bampat kut kita ka por ka ba kesokar kampat pendep ya kata jeng dawa jong ki kim ka ba ki du ki pulit kendong cikisnong molai namar ba kalong penban kora ka jeng bitar kora ka jeng isi haki pai ba nong susnong jong ka ni kathan ki pai ba nadu ka khandro tarik le song hadu ka por arbaje lai baje mestep banyada ya kan ni ka jeng wanrong ki pulit bat kan ni ka jeng da ki jeng wanrong ki pulit kalong banyada ya ka songsok songsan ban pendek ya songsok songsan ya kisong ki thau jongki ngi don hang ne bat rang ba snong jong ka molai rang hab bat kumjuru ya stan rang ba snong kemangile i kemang batai menne ba ki pa ba na molai hi klemi ta ka snong ka thau ban ya apara ile jong ki snong ba kumjuru ki srok ba balam phila ban batai yangi ke ka daw ka ba plong fi kum ki mo ki ngi lam snong jong ka molai bar ko hi ba kumjuru pa ba ngi ki sra ba kan thei klemi ban ya para ile jong ki snong Kidau ba kong san ke ba lang hi ba ben simi ne karai kidau kilong ba nadu tu kamian ka khatsan tering hadin ka jingmi ka jong ki pai ba ha kana ka jingja ka jong CRP ka bula pen kelumar hang tie polat throng te kum kisnong ni la ya perkhat bangi di ban mi namal ka jingja ka ja kan san ha bu CRP pen kelumar hang tie te ngayo nu spau bujia ngala wa jing tip na po nang kwar nang thiki ong pat yo report bakum tar tar nri kan san yo bakal aja kum ta dengan mari setia nang mari setia pai ba la bun te ka ba ngas hukmen kalong ba kilong kemi kila don hang tu ban kila form you chain ma bam sha shu yu khna samla kham tam man tu su CRP sia ma uthi ru la khlun nang ni ru ya khlun te ka jing don ka jong kilong kemi yang i kala ira ban tem te ngisang yang ni ka jing amiat kum ni khnang ban yada ya kunu nu ka jing mi kaba tenan hakum gini kipur ba kisnong githau kinong kit kam snong yami ngi penben kilong kemi ngi lei penben bangin ap ba kanum mi kanono kajing snosi na kinunu kijing jangan ko ini ki rai ke filia rai kamara tantor bar ki sing samla ki sing balang golong ba kinum sha ki pulit bikin wan ki nunu ki peta juga molai ka kini ki nadu ka khandu tare ki kan ni ka jing bam sha ka di phima kan ne hadu no thrai ban ong ba kan ne hadu kan no te nyamnang ban ong ma kadau kolong ba ngiakran ba yaman tahi ngiyo i bi khon samla ki jungi ki dang khlun
mangi sungthu ba ka jingja amdei ba ka janangi ndai handai ngi I ba ka jingja khalai tarik ka dei hi ka jingja ka bawan na kiwi pan ma ngin ong be tak ba sai na kaliang ka jong ki pulen ma ten rei hadian nang tu ka penlong ye ki khun samla ki jongi khamtam bakin ing kin thlui bat maki hi bong ang ini I pulet te ngim la sha ta ka dang ngi sungthu kum kinong lam snong bat kumju ru na ka seng samla molai pulun ki seng bhalang kilawan banyak kendu ingi ki ong ladalong sung bha banyak keren banginum pat sha ye ki pulet bikin roh mulai hagisnong ki thau ngini para hai pia pahara hi damangi yamangi banwan ra ya kajing singan teda ka bangile akum ni ngila asisha bantem na kinu ki jingpen thot ki bangim sungtanat ngila balong ki anti social elements su ma kim la long kim mi su kan Kemang itu pak kamu lah kadang kayak ni kan national hero ka balik national security le si kidon ki port ki baki kulit kinya si kidon kami kena jinja ki baki kulit ken habanuan ha bu mi tak ha punya le blok kum kita ki por ni asung thu jumot baki kulit pada mana kaliang officer in charge u pentip lang ngi ramba snong tingiru ngi ban pentip bat kami kanu kan ha kidon ki baki ya ma ha ki ngi lani mi ki ya ni ten ki pentip lupa ngi la ban tem lupa kan Kena lo kan ki CRP kam dan ni mo ka balong katau ka ba pi bila bu ko ni ki demand ka sokar. Sokar kalau kalau under process bila berbatai kena lo kan ni. Ni sngo ban ai ka buram na mentau chief minister badan buram u deputy chief minister badan buram ha ga jingle je kendu jongi kum ki rang ba snong yo chief minister ban ni pan pau begini ki jing e bro na kapor ke dei bet ka ba ja bet bu CRP bet urung ski yang beriu kawang penpat iki yang bat kum ter kan te nakaliang jong u kum ta mari thu ngila mention yak thing ngila penpau yak thi ka badai hapo jong ka hajan jong ka mental hospital tram ngong ka thi ka amphitheater the bat kawai pat hang ni hapo jing kyang mulai bat sakawai pat de hang tai hapo FCI kompas jong DIC te ngila kran bangi ong bal kini kum nu te ladiban pin kan re ano ka daw ko long ba kini ki ba man kapur hi ki bawan ban pendik kan te ngi sngo ban penpau pa ka jing sngo buram ya ka ban kaliang jong chief minister hi hadien bula ngam yingi kum tu hinang tu ulong ba ya kani ka kam ngin proses no ban relocate ban shift yigini naksnong mulai kan Kamaulai town dorbar haga khatnyo treatment tau banai kala kentu ya ki bor sarkar bai haga juga poru ya ki bor penya district baya ka bamenta hi kimpa de ban pha pulit sha shnong maulai khanang ban lait na ki jingmi ki jingkul mar ba ki jing huri hura haga juga por kala ai ru ya ka jingkular ba nakaliang jong kinok penya shnong kin shim khia banwan ra ya ka shong suk ka shong san haga shnong maulai hi barok we amanen kasngi haga jing kendu ba deputy commissioner nakat tu kan kirang ba snong ringkat ba jingdon ringkat jong MDC kumju ngilay priang ya ki jingtip na ki khat jong ka seng samla mulai pulun ki khat seng bhalang ki ba penpau ya ki jing sngo jong ki ha ba ki tip pengingin ni bani kendu deputy commissioner ya ka jing ong ka jing sngo jong ki kalong bat ka jong ni rum ta kalong lang ya menta sipur ngi iba 4 ilong banbu polis hapo ka sinong mulai pulun bro kawai kada kulong kumba kalong menta kidang ikhrip bro kidang iba 4 idon kang telada ka jingdon ka jongki paden mana ka tu jing ja khalai trin da ka jingdon ka jongki kanwan ra pa da koi ki jing sngo ye ki khon samla yi khna samla jongi kemenen ngilai kren ba deputy commissioner bat na kaliang jong ji siru ti ong ka e ka bangi di banle tingile kumta nek sinong ni ong bangin pek ngin perman halagi jong sinong ba kanumi kanu bat si shamanin bro kata kat han ji asrot ngilap nang national highway kisnong ngilai mi dak senglong mi seng samla bro kinong kit kam sinong kibrayang ban pahara bat sisang i ba kam simdon kanu ka jingja ka basungsi bat hangni ka penpau bangila banwan ra ya song suk song san da ka bangi mangi yangi ni akren ya jing song suk song san Dr. Mukul Sangmau badi unong yalam jong kaliang persya menha ka khat pra treatment tau banai ulong ba ka sarkar jilla ya ka bamenta ka duna ban khmi bnya ya ka jinglong jingman ha ka bai de ba ka suk ka san ha ka jilla ulong ba ka jingbam la ka sarkar ka bamenta ban pinne ya ka shong suk shong san kala ban wan ra pan bani ki babon ki jing huri hura Now it's the responsibility of each one of us, particularly the political parties who have their respective representatives in the August House, to come together and
put our heads together, discuss, and see how we can save the state. We have to look at the interests of the people, the larger good of the people. The interests of the state precedes everything else. I have shared this concern and this message also, trying to reach out to our friends in other political parties in the state, who are part of the partners in the coalition government, the MDA government. Now we would like to therefore make a clarion call to all concerned, including the people of the state and the members representing the civil society organizations, to play productive and effective role in our bid to contribute to achieve the objective of saving the state. I am telling you, once again, I have told it earlier, on behalf of the CLP, on behalf of my colleagues and friends, on behalf of people who share the same concern, that if we don't act to ensure that there is a new dispensation who will be vested with the responsibility of governance, the destruction of the state will be completed. We will allow further deterioration of the situation. We will end up seeing the state inflicted with irreversible problems, the problems which will be difficult to be resolved. We are already late. I think the scene around us, what we have seen in the recent past until the Independence Day, only reflect about what we are talking about. It actually just is just something which has, by, I must say, because of the circumstances, we were able to know what is happening. But the undercurrent, which was known to us, we have shared with the government. That's the reason why we say we were asking the government, the chief minister, who should be actually calling number of meetings, particularly the meeting of the State Security Commission. Why was it? Why was it? It was not because we were trying to play to the gallery. No, we meant business. We knew what was happening. And I'm sure the chief minister should be knowing more than what we know, because that is how the people who are in the helm of affairs of governance are expected to have access to all inputs, multiple inputs. And therefore, friends, it's a matter of concern for each one of us. Today, I'm afraid that if we allow this chalta hai attitude, the government with this chalta hai attitude to carry on, we will have a future that none of us would like to witness. A future where you will have lawlessness, a future where people will have no reason to find any hope. What is required today is to ensure that a ray of hope is made visible to the youth of the state, to the people of the state, to people belonging to all walks of life, and create an environment where we
have reasons to believe that there is an opportunity for each one of us, each member of the society across the state. And therefore, there is a reason to come together and ensure peace, restore peace, and sustain peace. Umentri rangba ka jila Conrad ke sangma ula ther ka laya ka seng Congress da ka baong ba kani ka seng kaladon na pedeng ka jingkul mar jingmut na mar ka jingkin tiap seng jong kinong yalam ki jongka. Habai krem bikla pathai Khubor RiKhasi thodeng mentang Taiew u Conrad ulong bagi kintin kentha bar kirukom kren unong ai ktien ka seng Congress Randip Singh ubalainu jor ya ka jinglong jingman jong ka jila Meghalaya bar ka Afghanistan ipen pau pelen badai ka jingmi seng jong ka Sushmita Deb ka balapan kul mar jingmut ya ka seng Congress. Laban kedau hang ni bakaseng NPP berkiwede kiseng sain perthai kila penrem jur yakini ki jingkren unong ai ktien ke AICC ha ka khat khandai terek unai lar mentang snam. And again the tone and the kind of language, the kind of words, derivative remarks that have been used by the Congress spokesperson is again another reflection of the frustration. Maybe because Sushmita Dev has left from the party and they lost a very senior leader there. Maybe because their MLA resigned from BJP, from Congress in Assam and joined the BJP. Maybe that's why they're frustrated and now they're just reacting or responding to it in such derivative remarks. But they should realize that by insulting our people, by insulting our state, they don't achieve anything. So it's very unfortunate that they're using such kind of language, against our people and the state and the youth. Uba prestun tin song ubade umentri rangba benrap jong ka sarkar jila lakno ba hadu mentahi ka kam ka ba kaliang persha ka le la kalong ha ka sarkar jila ne ka sarkar pedeng ru kalong be ban pin khi ban pin senjor ya ka sarkar. Uba tin song ulong ye kani ha ba kin tho alor ka jing no ka seng Congress ba ka jila kam dan ha ka jing shingan ha ka jing sanchar ka sarkar ka bamenta. Hinre ulong pat ba ka kamram jaka sarkar kalong wan ra ka jing shong suk shong san jong ki pat ba ha ka jala. When you are in the opposition, be it Congress, be it NPP, be it any political party, when you are in the opposition, your priority is what? Very simple. To create instability. To create confusion. That is the priority of the opposition. Be it in the national level, be it in the state level. I think everybody knows that. Citizens of India knows that. But ultimately, as I said to you, we are here, be it MDA government or be it any government, we are here to make sure that safety of citizens of the state is fully protected. Laban kedau hang ni ba ka khat phra terek mentau banai ka seng Congress hadem lawai ka jelang joka Congress Legislature Party kala ther ting e ka jing sanchar joka sarkar MDA blai lam de ka seng NPP da ka bong ba ka jela kala don ha preng ka kenrum kenram bar ka jing bom shong sok shong san. Halor ka jing ong joka Congress ba kala tho shi ki party be trei lang ha ka sarkar MDA ban trei lang na ka benta ban thau no ra ka sarkar pathamai uba presun ulong bahadu menta ke NPP kam paryo satyai ka ni ka jing tho na ka Congress ne ki wei par ki seng ki badon ha ka sarkar MDA. And then none of the MDA partners received the letter. So once we receive the letter, then we'll take a call and then we'll come back to you with the form. Harin kitu ki Khubor nya sengep yang sa shipor dang yai sa ban ngin swan ra biang shpi ki Khubor ki badang sa. Kurup ki pulit shibon ki tiar pen bethe yokem uwei na berni hat. Pin ko buram ka kor laurin yang yau samla bawan ning kong ha ka matrek. Bat kiwei de ki Khubor.
Pilaiwan pai biang shingi RiKhasi channel ngin beteng mentai ki khubor ki bedangsa. Ka maulai taun dorbar ha kajing elang ka belalong ha ka khat nyu tarik mentau benai kala pen pauru ba kala shim ya ka rai bahkan ompat bediang ya ka state inquiry committee alor kajing syasiat yap uba cheris to feel thank you. Ubah herlambak war convener kamulai tong dorbar habakren bagi lap sai khubor ulai tu bahak kejingelang kebadan lang kirang bas nong jongko sinong maulai borok kawai lambat keseng samla mulai pelun bat keseng balang jongko sinong maulai kilasim ya kawai karai bak kata kalong bak sorkar jela kedepan IT sakan National Human Rights Commission bantokit halor kejing syasiat jongko baches terfil thank you. Menin ngilai kran ru chief minister ya ka judicial inquiry Henry kejingelang seisin pak kata kadi ke batang mengi kendai katuk ani kirang basnong ringkat BMDC ya ke mengi kran ya kejing don kam ya ke judicial inquiry Henry mene ha kejingelang ha bengi perkhat ba berok kowe kejingelang hi kawan rak ya sur badon kam ya ke National Human Rights Commission ha ke ban IT ya ke ni kejing tokit ya kejing ja ya kejing khlakno kejong iba cheers to feel thank you kowe pakaman menin ngilai UI ya kajing pelak khubor kejong u chief minister badan buram ba andangan rasyu sakat tu kan ni company jong central force tin UI ba kamdan kanu ru kajing e ha bakalap ketak song sup song sain kabangin ha bandawan ra kata kumtangi kerpan ya sarkar bakan review ya kan ya khanang ba kanum don kanu kajing e ten rela kawan kum kata ru UI bahaka beri hanya trap ngimdon kenono kecing ya kaba on hab ban deploy ban penenkam ya kita ke central force Kamaulai taun dorbar ringkat kaseng samla maulai pelun baki seng bahalang jong kamaulai kila kentu ya kitu ki brio ki belashim ya ki tiar siat jong ki pulit na maulai mau kendro ba kin pen paino eki Habakren bagi lap sai khubor u convener jong kamulai ton dorbar u bahir lombok war ula pentip bahadin kejingelang kabakle kendu bat ka deputy commissioner jong ka East Kasil district lembat u menteri rangba ka jela bat u menteri rangba benrap kila kerpat baladon manu ki bala syem ya kitiar yasiat jong ki pulit ken sungoba ban pen phai no bat kila ban le ya kani la ka ba IT ya kitiar ha ki beliau ki bakisnya u bahir lombok war ulai thuru bakadum dan kanu kejing pensitom ya gitu ki pasim ne kani ya katia jong ki pulit na mola mo kunro menin ngiladon kejing kendu kumta bu deputy commissioner ngiladon ru kejing kendu bat u chief minister bat kunju ru bat u deputy chief minister baru angut ki menteri badan buram kila pen pawi kejing songkhya ya kai kepala jah ha ketu sengi ha kepala don kejing syak ni no kitu ki tiar ki am sila banong bak kepala don ru kijing ja kiba penun rak ya kijing songsi ya kumbang ila jo kijing kran bat chief minister by deputy bat EDC mene kijing lang ru ngilai perkhan bangin ai ka appeal syakitu ki khon samla kiba hoi ha tu kadi kapor jong kijing dom ha tu sni kadi kapor ka ba kijing dom ka kiu kila kumle ya kai ka bakile kumtamane hak jingilang ngilai kran mulai thir bha kalong bangin kerpa jiki bakin smubha banwan shakhmat pentip haginu kinu kibrio ki bafila ban shania la kalong kilang basnong la kalong hai MLA la kalong MDC ban ai ke jingtip kat kum ka kular ka bana chief minister hi wang ngidon kam tang ye kityar ngimdon kam ban tip ki brio je ula ai ke jing kulang bakanum dan kanu ru kajing penshitam hendai tang kawai kalong ba ya kitu kitiar ya kabikil kumshim kin songba ban pentip ban penpai no lada kibadat kanu no jakaru kila se ban pen pawil dia kila ban tho di nu ikot ban ai hu nu responsible citizen u jongka shno mulai bakit clear ban pentip khnang ban la ban recover yang ya kita kitiar ka kherdop jongki pulit ka nongpo police station ha ka mi jongka khatsan tarik mentau benai ha ka por kumba khatwe biji aa kala sha thangno bat ka jingjulor kala kot kumba lai pho hajar tingka kani ka kherdop jongki pulit nongpo ka badan ho umling kadai ka baju patang kam ban khmi ya ki kali he ki bakit khia haswa ban plak ban jam ya ka jingking da work suit bat umyam bat kumju ru ban perking ya ki tu ki papin khen an ya kali
Hadin ka jingya kendu jong MDC ka maulai ba teibor pathau bat kendai ngut ki rang basnong jong ka snong maulai halor jong ka jing dawa ban weng no ya ka CRPF camp na ka jaka jong ka art and culture ka badan ha maulai nongkwar na kaliang jong menteri rang ba ka jalau konrad ke sama ula pentip ba ula dep nyakren badu IG ki CRPF ba na kaliang jong IG ula pen pau ba kilong ki bakloi ban mi no na ka te jaka lada ka sarkar ka ai jaka no eki shawai. First and foremost, they mentioned about the recent incident that took place on the 13th of August, where the MDC and the other headmen, the Rangbashnongs, have urged the government that in the interest of truth to come out, a judicial inquiry should be constituted, which should be independent in nature. So I informed all of them that the cabinet in the afternoon has already taken a decision to constitute a judicial inquiry. Second was the issue of CRPF camp, which has been a temporary camp for a very long time in Maulai area on a land that belongs to the Art and Culture Department. Therefore, based on the memorandum that was submitted by them, I had a quick conversation with the IG from CRPF, and the IG had expressed that if the government can give an alternative location and can give a permanent site to the CRPF, they would be more than willing to shift to that new location. Therefore, that would be a situation which would be a win-win situation for both sides. And based on that, the Honorable Deputy Chief Minister also was present in the meeting, and the Honorable Deputy Chief Minister and myself have given an assurance to the committee that has met us this evening that we will immediately start the steps necessary to shift the CRPF camp from the Maulai site to a permanent location, which would be in the interest of the CRPF as well as the residents of Maulai. At the same time, we have also urged the Rangbashnongs and the MDC and other leaders for Maulai that they should also play an active role in order to ensure that peace is restored in Maulai area and in Shillong city as a whole. I'm happy that the Rangbashnongs and the MDC have responded very positively, and they have told us that they will do everything in their capacity to mobilize people and inform them and ensure that no further incidents take place, and to ensure that peace returns back not just to Maulai area but to Shillong city as a whole. So it was a very positive meeting, and I'm hopeful that after this meeting we will see more positive results, and not only from the aspect of ensuring that there's peace in the area, but also ensuring that the problems related to the Maulai area also are addressed. And in this area where the land has been occupied by the CRPF, we are also proposing that we should have some youth center and some cultural center, something that will be productive for the youth of that area. So that also was discussed, and we will further discuss in detail on how we can develop that area for the benefit of the people of Maulai. Kasorkar jila kalarai ba nadu kasining kong kata arpo lai teri mentau benai nailar mentas nam arajar arpo way on sha no ya ki jing like sports but on play no ru ya ki parks but ki cinema hall tang ba ringkat ba ki kendon. Ya kan ia itu rupa Presiden Tensong Menteri Rang Ba Benrap Kasorkar jila hadian pelawai ke review meeting hak kat kendai teri nailar arajar arpo way. Halfway nakaliang jom ka health department but the government in Barakaway ngilaya ship katu kani telikirai halfway but the restriction ki begitu baru sikata hakasdin jogi Barakaway but kata kalau kumnialu kabenun ko the sports activities baru kiba baru sekata gimsya sports activities baru kiba baru sekata gimsya nomor kabagisya mansua kadai tangi ya tituki non physical contact
sports activities, then Ray Minang is him the Karai Napo, the review meeting. But Nadu Kasiningkom, Nadu Kasiningkom, Shadron, Yakini sports activities in Shah. Nantai ki cinema hall, in Shah, ban play, tang baka kapasiti kan long 1/3 na ka seating capacity. Itu kibingi om ki jackpot parlors in Shah. Nanta susu kini ki public parks kum ka nan polok kum ka tuka kaneka Lady Hyderabad kabateng teng don ki berkuah belayat kai kiru pemen kiru ki samla ki ramba kum kateka let's say kateka elephant fall kabateng teng ki kuah ban yale kai ban lek pengap te yakini ru Nadu kasing nengkong nginsya tambah kan ke SOP kabatikna kabaka sorkar kan penkret minta kasnilan rasya kin ai ke notification bat kumjuru ki deputy commissioner skin salet ya kabadon kam hakini kijaka ki bangi nginsya kalau ya itu ki khat khas nem sejrom bat kibala ai ya ka injection lani katika ka bagi om ka vaccination sakawe ka mai ka misim na ka jamit kalong ba ya ka private transport namar baro sikata nimsya like no tak itu kiba siok ya ka karpas lengba ki deputy commissioner nadu lasginin ko nginsya batin yang 1/3 na kecing don jo gitu kali bat ya kani sa penbit penbiang da ki deputy commissioners hala ki jong ki jaga hala ki jong ki district Ki pulit ka Birnihat outpost haka step jong ka arpo tarik menta ka tayo kila yo ban kurup shibun ba ki tiar ben bethai nakawi ka kali TUV 300 ka balami na clear ya daga jing thmu ban pen poi ki ti tiar sha athia bari Guwahati Assam Kajing tip ko balayo lum laong baka bala penlong ik pulit ka Birnihat police outpost banyobat ya katay ka kali da ka bakemru yo nong nya kadai lemba kajing pentip da pulit ka nongpo police station ki bala pentip halor kajing don jong ka ka kali ka baunong nya omsim na sange ha ka por ba ki pulit ki pesang ban bat hanong po tang mariatip halor katay ka Khubor ki pulit Birnihat police outpost kilayo ban pensange ya katay ka kali haba kalapoy ha Birnihat ban haba kila talasi hapo katay ka kali lalap sibun ki tiar penbithai ki bakin thup ya ki aluminium instantaneous electric detonator class 6 division 3 bat hadu 1000 arf newtuli ki new gel niki galantin sticks habai de bakatay ka jingja ki pulit kilabat ya ka kali bat kila kemru ya unongnya ubatip kerteng kumu moinul hook na kasnong Rangaswari kasnong kabahap Kamrup district jong जिला आसाम अब ये कहाँ से लेके आए सामान हाँ क्या कौन सा जगह क्लियर कहाँ लेके जाने मतलब भोटी में आपको कितना मिला ये सामान उठाने के लिए गाड़ी का भाड़ा क्या क्या आपको कितना मिला मिलेगा 20-20 हज़ार गाड़ी आपका है दूसरा का Ki pulit jong ka Assam hadian ba kilayo jing tip halor ka jing thmu jing kinong shalan drugs ban shalan sha Assam menta ka tayo da ka jing atre lang ringkat ki pulit ka Jorabad outpost kilayo ban kurup no ya armut ki brio ki bala ka no ba ki don kti ha ka ni ka kam shalan drugs baringka bat ki layo ruban kurup hadu andrio spa andru program u drug heroin u bala song ha ki henru hoteli ki jing song sabon kini ki armut ki brio ki badan kti ha ka ni ka kam ki kintup UMD warish Arpundriu Snam Karta na Thobal District ka Manipur, baru Jenison Tayen Jam Arpu Snam Karta na Kanigaju ka District. Laithu rubah ka jingkandra ki pulit ya kawe katrok na jala Manipur ka badanyu number MN not Saw A, Kendai Pran Riu lalap yakini ki song balabo yu drug heroin na ki benta jang ki engine ha ka jaka ka blashna kerpang bha. Layo ban kurup ru ka song pisa kumba 100,000 tingka ringkar ki artali ki mobile phone. Nakaliang ki pulit ka Assam kendang pelong ka jing tokit halor ka ni ka jing shalan yu new drug.
Ka jing dukut no jong ka surok ka penyeso ya ka mausan rambat ka balat hashwaban poi hanong thamai kalabu ha ka jing ya ki spatli ki shnong khaput ki bahap po ka mausan rambat Ranikor constituency. Katek surok ka balatua na do ka step sisa jan kalapoi hadu uput bagi paj ba kilahaban kiuling ba kilom ban poi shiliang surong. Nadu batua ka surok ki kali baro ki bawana shilong la ne mausan ram kilahaban sange no shiteng lenti ban nang tai par ki paj ba ki haban yai ki jat shiliang ban shim sakawai par ka kali ban le chikishnong khapun. Namar ka jing shakta ki paj ba ka de ka blajur na kaliang MLA ka thanyo ba HM Shang Priang ringkar ki he PWD kintup nadu secretary chief engineer superintending engineer EE Mausan Ram kumjuru ki AAE ka dangar ban Mausan Ram maror kila hyar shakate ka jaka. Nakaliang chief engineer ba El Suchiang ulai thu bakatanat kanya khunting e ban pendep no tang ban yo ya chua ki pick up kit marbam la kumno ha ka ne ka sisa jan. Nakaliang MLA par ulai ro ki officer katanat PWD kumjuru yu kontraktor ki ba mador ki shim khia ban maramot e kate ka surong. Ban penso e ki nong lej bakin yo akam na shiliang katanat PWD kala phashna shwa shipor da ka jingking ya ki jat katba ka jingshnai ka surok kadang ya. Ka jingtua kala don kumbana do khat sau tarik. Mustep ngalayo ya ke Khubor marmar ngalai itu engineer uba basan engineer jo PWD division lawan mare hakaju usni bat ngatarai ka kamban maromot ban penbahai kini kejaka ban pelaj iki kejing persiang ban pelaj ya ke surok kala sedang nadu ka janmiet jong ka khat sau tarik ngaso ban ai khuble yu kontraktor ba suli baula shim ya kini ka kam wat lada 4 don ka sanction Andre ula ong ba unya chakmat ban pentre kalong ka ba jinjar kani ka jaka ka ba tua kani surok ngamar ba kani ga lum ka shong senjor mat ka ulum ulong ba penieng ba du tata ban china software kalong ka ba te namar kata menta ka restoration ka badang ya ka jing pen kre jing pen china ngi lawan pe hi dalade ngi sohun ngi long satisfied ya ka rum pentre nak liang PWD but ngangai hapo arsngi kamot kumbaong i kontraktor si sejan masai la light ke surok ba ki kalirit tang ki kalirit ki bala bakin ya namar ngindang khang swai ki kali bahe kadau kalong ba ya kani ka bahap go tua idang dot kam bakin china permanent te ya kani kalong ka ba shisha banwat ya ka funding te ngi hap shushania ba ya ka jing start jong secretary ba chief engineer pa kumno kinia thaulat ban penyo ya ka sanction ya bandang ni ka surok tingingit ngin sayo ya kani kung kumangala ya thu ifi ba menchwa nadu menchwa ba kani ka surok ngalabu hapo ka dorba thauan ba ka de ka surok ka barim hadu ka tata na gi por asam te mene shwaban wan cheniru habang ye shong jingalang bat ki officer hapo IB PWD Mausan Ram ngala phliu jingmut ngala discuss benia ba kinirap naka department banwat lat ba kumno bangin yo ban yo sanction khambun shu ka pisa ban penbha ban upgrade ya kani ka surok ka ba khikot ka mau phlang balat road kani ka de ka surok ka bala rim na upor asam te namar kata ka jing senjor jong kani ka surok ka de ha uslap bat ha ka jing rim jong ka surok I Professor Junita War i Belashong Thaitkum i Dean of Humanities Nehu Shillong but ila longru i Professor Haga Linguistics Department jong kani ka school ba ila klat no men haka khat santarik men tau benai nakadaw jong ka jingshitom ka ba labanjuri ila bun benai Ikong Junita ilalong inong seng ya ka department jong linguistic hanihu Shillong hausnam 6000 khandai spa khandai punriu Haswa kata ilahikai kum lecturer jong English department nihu nadu usnam khat khandai spa nyop khandai but kum reader haka linguistic department Kohima campus nadu kasnam khat khandai spa prapusau hadu khat khandai spa prap khandai Ikong Junita War ila pendep ikjing puli haka kadan MA English na Gauti University house nam khat khandai spa nyopuar nangta ya ka MA linguistic kum gold medalist na Delhi University house nam khat khandai spa nyopusau Ila kenjo ya kakadan PhD house nam khat khandai spa prapusan na ka University of Edinburgh Scotland lemba ka Commonwealth Academic Scholarship ila no sinyang shibun syakathiar katho katar syapang kaktien khasi bat kiwe ki jai kitien jong kathan sate lamingi jong khari India kajingdu no yi kalong kajingdu ka bakrau ya ka jai benreu khasi bat ya ka kenhun kinong hikai ka department hanihu
Kibahayang hasem jong Kevin Strong Lauren yang ya kibalatip kelum kum kakur Lauren yang kepo kami kuli napung sanyang menhaga khandru tarik mentau benai kila penlong ya kajing pen kup burom ya Kevin Strong Lauren yang hayeng jong i kami jong u hapung sanyang West Khasi Hills District hadin ba uni ukun ksiu jong ki yo ban bat ya ka kedan ka ba hakli ya ha ka examen metric mentakasnam Hagani kasi pen kup burom lai dan langru nadu ki kini dangba ki kemena kemesan ba ki hemen para jong Kevin Strong Hagani kasi ki bahayang hasem kila yoru ban ais ngobha Yo Kevin dekitiar ringkat berkesong pisa kum kedak kejing kersian berkejing ai men CMU New Samla bu nang ya chaprang ha kejing puli jong u kaban kong ni siap ngadap la kejing keman ka bakrau ba ublei takendran nang bu nang thau ba ulang khu kodo ya uni kun jongi ya ka bangim sim poi perkhan ba un poi hadu ka di kerdan ba kastiet hi borok ka wei kilai keman lang Pebun ba ki balapun ngi senolong ba ki porok ki balapun ki lek kemenlang wan lang im yo I kadur khmat rei kan mengi stamat ngi sukumen ba makiro ki kemenlang bat kajing karman jungi ngim simpoi berkhat ban poi hadu kani ka kerdan ngi super khat ba hoi unwan kham sekmat kajing pule bat ba ngi perkhat ba unwan tang unyo first division Bat katu kan itali ke subjek banyo distinction. Teh nrai kadero jing sanjur jong blai kenra nang bu nang thang jorong. Hoj ngala belong uta uba long unikong mu nakakur ban long hadu kani nrai ngam kwa belong uba khadu. Ngakwa ba kani ka kan hiar patang. Seki kun jong piru ngakwa ba ki kun jong pi barok ibadan hang ni long kin pet nei nuksa beret junga mo da ka jing tres tom ka jing minor long ha ka jing sania au blai long ngila ban pois kata ka thong wala ngiduk ndrai ka jing duk kam khanglan namar ba kaspa kan kut ndrai ka jing start jung breu kan kut tang ka jing yap ka bala ban pendu mo kata ka jing start jung breu te long I nuksa ngala ban ngamla ban le de ta ndrai ngapin itang kinuksa ba ngakwa ba kan hiar patang ngakwa ba kin wan na din junga umdai tanga mo ban mi ngamlong tang marwai ndrai ngakwa ru ya long kipara ki bilang don sedien ngatep kibuan nakakur laurin yang ki bilang kam kena tengah kwa kiru ba long kin cepet tang ina inuksa bere junga long kin buat mo ya kata kan tiong kin warat ya kata kan nam keburom nam ta kakur bro kuai ha shobangin pin kut noi ki khubon ngin pin ngobiang shapi ki mat ki bokong san sa shisien ka khat santri unailar arjar arpuwe ka sngi sa kan mau Henry hatu pat khasi unjo jing hikai na kani Hiar shukino ba lakmen rimbui kum menteri ki kampo yeng ka sarkar jila Shakan tha jur ka sarkar ukondrat sangma haunong yalam kaliang persha Pulam ka peace committee u menteri rangba beteng apa haramiet ki nong maulai Ther sa ukondrat sangma ya ka seng kongres keno badai ka jing pet seng ki nong yalam Grup ki pulit shibun ki tiarpin bethai yokem uwei na bernihat Pinkup buram kakur laurin yang yau samla bawan ningkong ha kametrik. Bat kiwei deki khubor. Bat aki tu ingin pinkut noi kini katuk khubor kini katio mentang ingin siya syam yang bat pi baro ha katai bai pat katio kabanwan kublei pi baro bat hiasok.